Kublay pi way mentanga dan hang ni ban pente pe Asia pi bat kata kalong ko kubor ka basngotan nat bahana ka benta jong pi way ba ka LS Imli production kan palat pa ba no e ka way ka item song ka bala ai ka teng khonyo man ka badeiru na ka film tang sting por tikan ni ka jingwai kalong ko baitanat hadu kata na mar ha kan ni ka jingwai la akru di way actress ba paunam ha na ki film Assamese kata ka teng jong i ka de Nisha Nirmali bat ya kan ni ka jingwai in sa palat ya ka live photorik mentau benai Disember ada jar fusan ha ka posan baje janmet ha YouTube channel LS Imli production tika bakham sngotan na shishu ka long bakan danru ka jing eyes ngo bhana ka penta jong phi ki banle reels ya kan ni ka jing wai but iki ba bon view tam kin yu aru ya ka song pisa ka ba 6000 tingka na ka benta ki belong bening kong san spotting ka pade na ka benta ki belong ba ar ti ka result kin sa pin bana ha ka nyau terek ubanai bening kong 8000 pun riu but ka price pila ban wan shim ha ka khandai terek ubanai bening kong 8000 pun riu ha ka por khat wish ting min step ha po biju cinema hall shillong na mar ha kan hi ka kin supply pa ba no ya kan ka film tang steng por po biju cinema hall shillong tin naga benda ka jing tip ki pa company pila ban phone ha kini ki number kublay shibun